Kaseng Western Youth Federation sengkeme kalapan pau kejing persyak kabajur. Halor kejing penmi kejing penbena lane ka notification da ka office jong divisional forest officer ka west but southwest Khasi Hills babaro ki nongti ki parmau pars yap kendau kidai ban yo shwai ka permit haswa bakin pentrai. Usamla donlad marwen general secretary kaseng WYF sengkeme habakran ki nong pathai khubor ha ka singi palai jong ka tayo. Ulong bahag tege jing penbena kabalong ru katkum kamegalia minor minerals concession rule arjar khat nreu kala kadau shai mabaro ki kwari lani ki nongti ki parmau ki pars ya bat khendau kidai ban yo shwai ka permit haswa bikin pentrai ki kwari ki jongki bat lada ki penkhenya kane kalong komba ki la penkhenya ka kendon hapok ka subsection R jongka section R hoi jongka ak katanat forest kumta halor kane ka benta nakaliang jongka seng WYF kala dawah na ka sarkar jela bakan kmi benya bat airu ka jing pensyai ki pajba pat kaseng kanang yai budin kanang ban yo ke jing syai ka patikna ni gum kaseng Western Youth Federation sengkmi ni wan ni halor ka jinglap ka jongi ya kawai ka notification ka notice ka bala penmi na pok office jong divisional forest officer jong ka west kasil bat southwest kasil hang ni hapok ka notification ka bakila penmi kalong ba katkum ka Meghalaya minor mineral concession rule arja khan reu ya baro ki kwari nani ki nongti ki parmau nani ki parsiap parkhendau kidei ban menta mut kidei ban penyo shwa ya ka kwari permit of mining haswa ban pentrekam kemud ba menta ka wan nani ka an ban pentrekam ba kidei ban yo shwa kini ka permit ban pentrei ki kwari ke jongki lada ki penkhenya kata kemud kalong ki penkhenya ka section ka baar arpui jong ka ak jong ka forest department te ni kum kaseng ni sukwa ban pensyai ban keren kemat jong pajba ba ni khamtam hapo west kasil bat southwest kasil kar kombat khendau bat siap ni khasi ni don adu ki don lai chat ki benta kabani kong golong bai khendau ki siap ki jongi ki khasi hamtam apo west sil bat southwest kemot ni bat kabani kong ya kadai ka khendau kurit ka ba kata ka khendau ka ba ngilong trai hi damingi ki trai khendau simet ka ba ar kadai ka khendau ka siap ka ba bat da ki kur ki jaj bat ka balai kadai ka jingbat khendau da ki rewrite nene kendo jong ke himan ni sim kide ki lai benta ya kaba ke jinglong terai ke jungi khasi ya ka kombat kendo bat baro agni ngilong terai hi de ki pajba om da ka sarkar ki pajba aba ki don kam banti mau ne ti siap ban sna ying sna sem na jong kat kum gini ka an ha ka ba ngi yu i menta ba sarkar ka hap ba ngi kum ki pajba ni ha ban siu tax ha pok sarkar lada ni hab ban le no da kani ka ban sim ni kwari permit te halor kani ni kum ka sang mars ni i kini ka notice ni la le ha ka arpho tarek jong ubnai arja jong ubnai bapra arja arpho ni le sipo jong DC bat apo jong district forest officer bangin panjing syai halor kani kamat ka bakta ya ka ti trekam ne ka ti dustur ka kombat khendau bat siap jongi ki trairi traimulu seha ka arbu pratrek jong bna egos mentau sunam milayo ka jing pensyai napo ka office jong deputy commissioner ya ka bangila depan ki jing syai hai tu isi bladam tehang ni nakalion GC uloom mara ka jingpan jing syai jongi kalong bangipan jing syai ba kani ke jing pa ban sim permit shwa banti parmau ni ki parsiap hato kadai ya ki ba export sabarne ki ba salan sabarne kadai ru ki ba penon kam ya lade ki local use ka ba ngi ong ten re ha ni ki jing syai ki jing pen syai ki jongki ka bangi layo kalong ba ulap pen pau syai ni ba kata kajing shalan sabar lani ki ba shalan sha ki jakala jong ni ki ba ki bede kum ka local use kumut kat kum ka
ka provision jung ka rule kam syam la exam la ne kam syam la pelai ka pau syai ni ba baro kini ki baro kamut ki jingti mau ti siap kamut ka ngat hapo jung ka an ba baro gi hapan le ke ka permit swa ban pentre kam ti ka balingo along ba halor kani ki an yak jakor ki balak ta ya kan riti ka dustur ka jongi ka riti bat khendau bat siap ni kwa ban bu jingkili ka sarkar ni kwa ban bu jingkili ka sarkar ka baningkong galong hato manu balong trai khendau siap katkum ka riti dustur jonggari khasi ka jongi kaba manu bapet hakabe dei bat kar kombat khendau bat siap hato di state government ni ka district council kebalai kebangi bu pijingkili kalong la ka state government layo jing Vietnam na ka district council Sean Putre Kamya kanigaan bat hakanu bat kabasau hakanu kom ka sarkar ni state government ka Putre Kam jupo re kanigaan klem ka jing menjur jung trai khendau ni di trai saka namar ni ihni ba ka kta palat ya jaj beri ko jungi namar ba kejingti khendau ti siap jungi hini kamdei bangi ekspor ningi shalan sabar ningi supply sabar ndrei kini barong iti kitrai ki penon kam tang namar ba kejingtong kami jong pajba jong kadong kathanya ban snaying ban kenro ying lani ban snai kinu ki jingdong kam bagin siang gi barandane gi siang gi nongrim ying tendai daga jingwan jing ka an kala kta palat bat kala kan penlong ke ba kata ka jinglong trai ke jongi ya kendo siap kemut min ladu no ti sang wi kaliang ru nibu ke jingli district council ke badai ke kemi ha jong kar kombat kendo bat siap karti dustur katkum balai bor ya ka daga constitution jong dari India lang ba sing schedule ba ka district council ka dei hok ka kemi bat ka pej halor ka jingbat kendo bat siap tingi bu ngi kwa ban bu jingli ru kemat dengan district council hatu ke district council kadon jingtip ne am halor kini kaan ya kabala pentre kam menta hapo kejala ka jongi ya kaba yui gini notification kabala kedau syai kham tam hapo west kasil bat south west kasil kabar ke jingli galong ba menu bat menu ba ka district council kal ai ke jing menjur ban pentre kam ya kini kaan nadu menu bat menu bala ai kini ka jing menjur kemat jong sarkar ban pentre kam no ini ka kabalai hakan ukor kom kin ai ke jing menjur klem ke jing tip jung trai saka ni ki trai khendau kuman suk pen kan mau ba kinu ki mat pok khendau haba kiti lan ki pentre kam ki trai khendau ki de ban tip klem ke jing menjur jung ki kumno kin la ban pentre kam ni ki an ni ki kendon ki bak ta man yom ya kadong kathani berboy aku bentak ka balai ke bang ni kum kesengi kwa ban bu jingkeli kalong ekonomi kemat ki MLA ki MDC jongbaro artli ki district ya ka ba kani ka notification kani ka notice ka kedau syai tang ya ka west kasil bat ka south west kasil ti de lor kani kwa ban bu jingkeli ekonomi kemat ukam tam MLA bat ki MDC jongbaro artli ki district hato kidon jingtip helor kani ya kaba kani kaan kala pentrekam kam tam ni dabu ke jingkli ya kibadai nakaliang sensar bagi dia ban kemi binia bat ban ai ke jipen syai kama jadi pajba halor kani kaan bat balai ba kani kaan kawan ban pentrekam hato kidon jingtip ne halor kani kaba khadu kalong ba ni kum ngeseng abang ilap ini yui ba kata sya ya kata kejingbat kendau ya kata kejinglong terai ke jongi batlada insu sengap larang insu aila dikini ki an di bantre kam tangkat no ni kum bejat benriu in sadu no kata jinglong hok ke jongi in sadu no kata hok long terai ke jongi kat kum kirul jong kene ka Meghalaya Minor Mineral Concession Act kemut babaro kini giba
kuat banti parmau lani ki nu ki kuari ba ki haban sim shwa ka permit but ki condition lani kita ki jingdon kam shwa ban apply ru ki don bon ma ya ka ba ki haban yo ki don hadu undri teli ki pon new teli ya ka ba ki haban yo shwa ki clearance na po forest department ka ba ki haban yo environmental clearance ka balai ka long ba ki di ban yo jing menjur na ka pollution control board ya ka ba ka kta ne em ya ka kta ne em ya ka air ka basaw ko long ba ka de ban yo ka clearance na po ka revenue but ka disaster management kabasan ka clearance ka de ban yo na po ka labor department ka ban riu ki haban snai ka mining policy lani ka ta mining plan shwa bakin yo ikani ka permit but ka banyo ba kide banyo ta ka certificate of registration of land under Indian Registration Act 1944 kaseng ka persya jur halor kani kaan ka bala pentri kam jubo dak sarkar bat ka bala sedang ban wan pan sut hapo west kisil bat ka south west kisil ini ka dong sep ni ke jongi tingi kum kaseng ni kwa banbu ke jing pen sngo khmat ki ba ke jong ka dong ka than ba kum ki ba ni dei ban yang teli melon ni long go we menta ban ya pet madong ban ni bisnin klek kita ke bro ndai menta yang teli ban in kedit ban re ba kini ki anya jakon ta kelas dam sut ka dong ka than ban kini yo khiuja ban kini spa mariam ban kini ya ta jingdon jingem jing long tarai ke jungi khamtam ka hok ka karpang ka ba ublei rubu ulai ni nyai budin ni gini num song than bat hadin mi layo ki percaya ba khambnia ngin sawan biang si pi ba ban percaya ban pentip halor kani kamat